Hadin bon benai ka jing bayakendo da ki kena puli jong ka JN Vin yang bari na ka jing bombyang ka umbam umdi ka bam ka di ka jing don kam na du ki pankhana ki dawai kut taring ki kena puli jong ka JN Vin yang bari da ka mensem ka basngau khia kimla ashu banchusen hadin bakattu kan ne ngut ki kena kila poisha hospital but yo ya ki jing shitam bala suba ba ka de na ka jaklia ka ba ki di ha ka jaka sa jong ki ha ka te ka school but kum ki kena school menta ka sngi kila mi shakmat ban pen pau ya ka te ka jing jongki ha ka te ka shilem puli katu ka nengut ki khna puli jong ka te ka school menta ka sngi kila thu ba ki ha bandi ya ka umkte ka ba jaklia namar ka jing bom ban se ba ki bor panya jong ka te ka school kim shem la pej bat khmi wad hadin ba ki khna kila ut na ka por shakapor ba dondu na pdeng jong ki khna ki balalit phai yeng no kumbala sakhi da unong tho khubor menta ka sngi layo i ba ko ka ba ki khna ki ha bandi kalong shisha ka ba isai met ban pej but easily wat tang ban sum namar ka jingte bat ka jinglati nalor kata ki khna ki habru banring minsim dakal air pan khana kabas ma yutung hakabai dei bat kane nakaliang jongki khna kila ujo shaki bor badei pe henry u principal jong school ulo ongi ki bakinom pe ye ki jing henry ban penle jingmot be ha ki jing pule hadin ka jing yo jing tem bat jing ujor na ki khna pule bat ki kme ki pa na kaliang ki nang elam jong FKJJP North Khasil district ha ka jing elam jong uba Gabriel Sun educational secretary uba Ricky Majau information secretary ba Bansroy Walang president umling circle manta ke sngi ke lahar ki shakate ka jaka banle pe dala ki jong ki khmat halo ka jing u jing nam jong ki khna ha ka ba ke lap shisha ba ko ka ba ki khna ki pendon kam bandi kade ko ka bajngot bat ka badap da ka kte ka balong ka jing ma ka bakrau ya ka khoi ka khia Kalau kartu benai, pas itu. Nado sersi, ambil. Slap dulu bu. Slap dulu. Tekwan sama kalong coba di you. Ya dik kita kamu coba ni. Em telah ada putar lah. Bentar, mending ni pun Nak terma. putar lah. Punya. Kita nak sah. Ilaja. Kalau pun baca kueras tu. Ada wan ro sahaperwan bu ingin komplain dah. Ada wan ingin komplain so ko makli on sa empat. Kimuan rasa teman komplain. Ya lek ben balance berka situation ka kata sa ong wahi dah. Dia u ben komplain dah iya sa bu nong mak ai ki nong bu ai ki kena dah urku muk pau ba he du dia di ban ya thu jing ek macam ni tang ha ba ya thu de kam tang nang bisa nang ra ban le nang. Kalau dah kini, pingkana ni mak pilih ke pingkana tu. Empat jengga, ini empat apa? Carut beda ke pingkana tu tadi. Pingkana yang tahu. Kayak biasa. Semua bisa bahap kah? Carut bisa. Lak hapti. Kah pingkana se. Bisa hap lah. Telak tu pun deh wan kejeng semua. Haba katu ka pingkana. Haba kata apa tu gabade wan haba. Carut dah hap kah? Wan kejeng semua. Apa hostel padrung kan saya hostel. Haba rumah hostel kena jam. Yang pun haba jam. Bun ya we kena mentah nak aku tang jam ICU mais tem de tang ba ka jing smara lakta ajin sha de ka serius ka tu kan sina komplain ira tho komplain ha la ongi ha hospital la library sa bune la e komplain ni karena sabti nak buat din ki ai pressure da ban kuliah hati hamas kaduk kat we baje kaduk pra baje duk kat we baje permit ajarmit untuk kan kan por pada buat untuk exam ai Yo basma kum tu. Bat minin tu pan tu balong klek tu. Atu rugi klem khos ni reki minin. Ai kum tu snap. ki ai kum tu da bakla. Okay. Smash kum tu ni ki kam khos snap hara. Kan yang ni tur kim ju ai shura bat min tu sunu. Iong te yang bam jude ban shundoi bahari ban shundoi besing nama ba. Hana te im dia doktor ide tang i nurse iong ni ta. Ju provide bahas ke dawai balong. dawai balong ki ta. Dawai snam ni. Jaduk tamta ngaba butsin yo ko umbasau bat ka bun hapo bating pe jung isiar bun kitab ram long ra atau dat iru bun bam long kitab. Jaga berat nyuruh jaga bersa di sadin jungi kam bas bahara kam biang bahara ta asu ki phang ro angka tem baro kan ru sapo hostel nomor ba kit kim pen ki persnara Apa? Cakap sat. Mana?
ki dan babun thana jaga bating place ingat sum habar Sebar Ha, orang open. open dan kagi jongi hang teru kalapa ni pasna ki pasna rum taru Om pasna padam pasna ra kasma Itu Usman. ka geja ko on ka saur ka geja Asyik komplain ki ang madina sharmit ba kumaka ay bun sharmit shat bha bun na ka suda ujur bun ba ut ya ujur ut panu di Tapi dia berdawai ber kumnon. dawai di ba ngi experiment Ya expiry date mo. iya lapa jing khang rum biang rati seperti tang lali The other one was also like this. No, but it was from same. But the quality of water is a little different. I guess that is there in other places also at the moment because the water comes from the source, directly from the source. That is why the color of the water may not be very clear. But in autumn and winter season though, we get clean water. But the condition is the quantity becomes less. So sometimes, yes, we face a severe scarcity because we have only this source from where we get water. Yeah, so that the scarcity suffered by the children is suffered by us also, everyone in the campus. Yeah. KJP North Kasil District, apo kajing don lang Education Secretary, samla Gabriel Sun, but kiperlok akan ni kajingwan inspection jungi akan ni ke school lomba kajing yo complain ni kmi kpa jung ki kena ba kadon kajing duna hakal yang kumbam di kumsat kling kabam kadi bakat na kasum kasat ke jongki tingin na kaliang KFKJP akan ni sinjam ko bigwan sim ni ilalap bangla saki lagi jongki kemat ba kajing peniat ke school kaduna hadu kata-kata ba kepenong ini ban slow ba kikena kisam sa ya kata kajing habawan pulih kan ke school hajing sa kat ke central school ko ade ban biang ba ko umbam undi kaja kasum kaja kasat le pelse bangin lawan hane ngilap man kijing tuna kiba sikat dai kiba solek ran mo hadu ba kaja kasum kumbiang ko bantai ko ni la isirkai ba kajing sa ko hadu ba kang bikin sumru minut bandit la ekran te sakawai ba kaja kasa jing kentai jakasum jakasat jing kentai kalong open air mo along hapo madan ki hab sum hakba yada iwe balik sabar kumlong ki kentai brio jing sangi burom hai kentai brio leba pleng hakne ke school pat kilik sabar along kumbalik sabar pathar hagi madan gi madia te tuna kalian kaseng hadin ke jingyo complain ni kmi pa ilawan hi de jong khamat ilai bat ba ilayor ko complain na ki kena school ba kila tho gini complain sibun mo bapni ba ki yo kita ki food problem kum kini ki jur ki ba lapun ki ba lasma tinakta kaja kale kai kim don ki medicine ki dawai ki bala long expired ke ba ilalap mo ba pisiahi ki press and media pila yo ba lagi jong ikmat
ba ngangit ba pinsa pin isog patay ba kajing le torti jong kani school management tingin na kaliang ka FKGP ngibu ka jingkerpat sa ki higher authority ki ba dipat kani school ba subha ba kim penbiang no sen kanang ba ki kena school ki ban pulih hang ni kinyo ya kata ki proper ki jingdon kam ju ki mo ki jingdon kam ki ba kerpang kam tam ko beli ba ida kemat long ba ani ka jing ima abun ya school ko kubur ba nangni na school tang na kadaw ko bam di kira pois du hospital ban sa jing sumar idon mentag ba tiap po ICU intip la kadai ke jing pang ka ba sa na kani ke school ni kata ke jing pang pertai nri ba ngingit balang ba ke jing long bam pikir jong school management ka perlong ikna school bikin yo pangru ti nilai yo kan bi kena school ki ong ba haduk ba ki jing bam bagi yo long expired nang ta kila jubu i complain so u principal sim kiai kata tingin na kaliang kaseng sim ngani sinjam ba ikin tu i board punya school but ya u district head body u DC body u chairman juga ni school bapet bakmi ngani school udi bunuan kami idal di jong kemat balap i jing sisa ba kadlo ki jing tunaki badan kam marba ka school ka di kalawai jing kun samnal da ka school hi kambiang ti sei kan poi kalawai kun samnal ngina kaliang ka kaseng ni banjo sa sisien ba ya ka district administration ba di ka school management hi bakal le ik badan kam bakal penbiang no kita ki jaka sum jaka sat kun thai ban penbiang ye ki equipment ki bade hok banyo ikna school nomor ba kani di school central kabala amang kabala sanction be na ka central bakal kadi penbiang nomor ba baro hi ki baduk ki barito pikmat be kani school